ki arngut ki khana shenrang ki ba pule haka class 11 ki laman sau hagi sha sho sha bom halenti yai kjat ka ba marjan maka sin adman ka balajia men haka pratrik baladap mentahi bunai nakliang menong lom kubor haba persang ban pensisya ya ketek jingjia ya sho layo bane kendo bat weu khana khatneus nem ka karta balaburi no ya kerteng habayo bane keren bat ka kamera ulai thu baka dau ka sedang ningkong baka don kijing yesho hapadeng weipat ukhana bat wei ukhana mana kejat menreu manipuri hapo ka skol bat nakleng kino hikai kila syem ye kijing bishar halor kene kijing jia hapo ka skol bat uneu khana ubayo bane keren om syem lai don bentai hakata kam yesho bat kino hikai kila plat no ya u uneu khana ulai thu hakapor wai skol ulami naka skol lembat sangut ki parlok kat bau dengai lenti matlej phai sying marepoi hajan skol sin adman kumba sawje ki arngut ki khana manipuri kilwan yalam iki weipat ki khana ki banasyabar klemla itu kumba arphongut kilara artat kitiar kilwan keli yekni khana baki dei ka section ayu ka baki syong bat uneu khana ulajubab ka section b bat kumta kilabat yalaingut ki parlok jongki bat kilasyo yadat tang arngut ki balaman saw uneu khana menta balaman saw jur na pedeng arngut ki bala syasyo menta ula khamyo ke jingkot jingkhya nakleng jong ka kami jong uneu khana kala ujor ijhar ha ke ju ka sngi ke chanmet ka khat pratrik halaim khra police station ka kami kelapan pau ke jingsusi bau khon ula syasyo ha ke wi kijat minreu klem kino ki daw bat kala ongru baka jing temu jongka ban ai da KFIR persya ik ti yar phongut kisam la shenrang manipuri namar khnang ban kan long singai yo khun la jong namar ki deiru ki bana syabar ka skol khlem na itu yaki katkum ke jingpan bat jingkwa jong kami kam kwa ban pau ka kerteng ukhon bat ya ka kerteng lade bat kam kwa ban pau ya ka kerteng jong ka skol kane ka jinjia kala jangan lupa na dona skol ka jinsho kalong ko ba ya sho uwe khna khasi bat uwe khna manipur bat ngim dan dau ai rang ngim kem kta khti ai rang ta bat kala ya sho ta kala ka jinsho kala kut na ban to ya kita ki khna arngot la syabat na skol ban ya compromise program tu bat ke bagi pelat ya kita hadu kumban riu duna yang ni kila penwai no kumbatang si lifestyle bat undang la ya lenti ki don ki khna manipuri ki baya but kedet kene arngot langut ya nadien bat kat banginang poi shaneng kinang yami kumba sangut riungut bat kendang ila poi hang taha caka ki shuwan kli yangi fidena section ayu bat ki ngakli ngiang na section b tang nang tahi ke sho ingi bat akapor saus poa sau beje saus poa kan mengut kita kumba arphongut arphongut apo itu ya kita gitu mami itu orang itu tang kita ki kena skor arngut hi sudah balakam hai yang balakam hai ki penokam dak tiar ki kita tiar kira ki knuckles hungut bat ki nyidan tang kombasi sangut ya kita laingut ki labat no kita langut ki labat no ha ki show ingi arngut kiring video por masya kimut ban atem tu moda ba Oke keren para okay keren para maki itu gibru giba pi kiwan bom pi dewan so kita kijat beriu yu manipuri kita vibril kiba ya rap na kiba yo pikalut baro yang am dembok bawan no kiporlok teh kisiwan nyata no ndai nga hang tuk singam ngam te beriu syura adu bangan dafun ya madu na jintre iwan syawat yang awan bu panya siyang kai na yin wa bik tang ban kut no ban syua compromise no bit para kumtu teh ya ta kam dai ta na haskol ka de shabar ta kana ngade longana kaliang jong ikeme jong unu khun ba sha hakane ka jingjia ba ulai ya lenti borwai na skol adap dak jing susi ka bakra ba namar hakatu ka singi ba uwan na skol te la ya thu ya ka ai ba khai ka bala je hamo hakapor ba u ya lenti ban la jap kali nang ta bakidan kita ki parlok jong u ki ba ya buat nadin
nak arngut cha kasan ngut nang ta poi cha ki la chan lagi ar pangut te nda la poi hang tu ha gate chan sin admans kato ka passage ke ba rin nang tu ma ba ya lenti cha po SBI la im khra te uong ne udon uwe khna kan ba ong nang ba kali nang ta hey which section are you te uni patu ong dei ngadai section B tangkom ta kia ta ni u kin cha tu ka chaka ka ba kham kerja tangkom ta no hi kia sho telum matram kini kia don si sangut ai te ngut kila ya bat na kana la kila ya bat maki para maki te ya u ni u kun janga bat yo ta uwe par lok jong u kila ya sho la ya yaksi nang ne na rendang la kerdem la ya hamadan nang ta ya tit dak ida klei uni te brio ai shu re kata kapur baki la ya le konta te kia karen na kitien jong ki tum su tho here ki shu su tho ne kata ke english kin ba kia ong attempt to murder mo te kata ka cing ciaru tengah kali ya u ba dan dau ai ne kom no na school ai wong em klem dan dau ai re mai klem dan ai kata ka cing ya ne ka cing ya show school ndai ta sudan tak hana school long udan tang upar lok chung long ki be dai lang ka chu ka section B ti dan hi kata ka cing ya show ya school tang long dai we khna manipuri bat we khna khasi kat ba ya kata ka cing ya show long ki nong hikai ki ong ba la set no show school ban lai na ka cing sniu kan te ban ya compromise para maki ki set ya school hadu rio duna rio baje ai kat ba yo ya ki bom dan kti hang ta kila palai no kat kum ka por long school hi lai steng sauduna ai tenda kila awan dagla kila lai na school ta kila awan sai chaka apkali long khana sana ki ya chum tu kan long la kan ti kat ha ba yo kali kat ba perthei blong mentali traffic jam mo te ka jia kata ka cing jia baro khaken ya ki baro te umla dala de jia kata ka cing show baro khan long ki dan par ki par lok chu ba wana din kan ya khlar ki ta noi kita ki khna manipuri te ki la ya phet no namar ki la ya wan hadin ki ta ki par long ki bi ya lenting to bi ap kali na school te u kon la ya u para khadu janga kan madu chu udar sing trai te u wan lap hang tai uni la thia rang karang ta te u sa bu kali sa wan bu sayeng kan ndala wan pada hayeng te ni long ni kali kata belajar khoi te pe u khun la tolot la ye tengok ong kani ta ka baha ban pentip sa school mo na markan long baro kata ka ka dai da uniform school ni don ki khna aru langut hang tu ki be ya don ketilang ta ki bare uniform ndala te plus nang ta uang ne ki don bar ki outsider te la bandai ki la inform kita ki ba na school te mo kita ki cai ban ri ba dai lang ha kata ka long bat utau khna te ki la khle lang ki outsider tang ong ka baha ban ai FIR mo tang ba ban le ya ka ban long for the safety of our son mo long nambar kelaja outside phi kam dai shu school campus te ki ong da ka baha bangin pentip shu school long ban bud ngi dai ban respect hi ya ka rules ki ju ka school te dala hadian nang ta te ki tu ki miss na po ayu na po school kila yawan mi hi shani ki miss ki sa resep te se bnya karanya kata ngila yawan mi hi sa school ha ka step ko babut pan la ya karanya kata ka cing je ka ba je to kasngi te ladang ngim la supat ban sol ya ka kata ka cing je te ngim ban se ngena apa ai ngila ai FIR no API hapo laim khra police station te Rotary ai FIR ka si buat namar khat phra ka tu ka janmit hoi ka che khat phra dala janmit la around 4 o'clock te kat ban poi la poi ka san steng re waje hi la dom pat pai ka pelong la talang ni no check up sha ha po civil hospital te kila le x-ray kila ai ka dawai kila yo iya ka dak pa chingem ka ni ka selang
kingap kani ka rendang kalau dan kaduk dak turut tip ki turut terne tip ki turut tersim ne menang batai kata kani sengkai kadon dak cengem te kila ai dawai la pendi hi simit kata kadawai bagi yo na sipil entah la da phakem khasi la pen kalan dawai khasi ru la ta ngap la ta te kada pet pat tadang ada pet pat haka menin hasi ka babut unu khulung I syai re kata ka khle ki jimut jim perkate ut pet ya kani ka rendang kani ka khle ke ai mo ngong ni komni te imat long le nyo ha hospital private long yo kam skloi ki sumar long ba ko le CT scan yo dan ching thot ne kakta ka long internal injury te dangi la le hang to pat hanasaret ki le CT scan menen te ka report pat ki doktor ki ong ne ba shulong long ka dan he ka chingem ka khle mala ki la dawai te ki ong ne la da je ba ilong khulu kumnu haying te sawan ra biang pat hospital dawai tingil ayo kanya tu hospital doktor neuro chong nga ka kami te nga long bala jia kat kan ke jingjia la long kum ka jingjia ka kamyap kam em mo te nga shu request kenya ki police department bakin simkhia bakin le kloi no kenya kan ka kam ban bakin identify kam kloi haka ba yade bat kan ka kam ban kem mardor te ya ki beriu ki badan keti ya kan ka ya ki jingjia jong ni khun changa mo kan la long ka kam yap kam em mo le jia ha tu kasi u long u yap leng du men sim te long ka kta kin kum ya ha kami mo na sugar pat ken ya ki pai ba baro mo lada jia lada kandang jia shu kum kini ki jingjia la ha kanu ka jakarung ide ban yarap ken mar kaleng mo lom de ban shu pekai la ne ban ring video re ka pertemeta long la yo iba ka ki mobile ki kam kloi ban ya ring video ban ya ka badu do ya ka mensim beriu ru long dang la badu ka mensim jong no la de jong unu khna le jong unu beriu kat ba ya ka mobile pa ki la ba la pakti kan ban ring video kat ba la da jia ya ki khasi judan ba yarap judan ba ya sengolam lam ken kat ba la da jia ki ki jat ban riu pat ki kloi ban yarap ban ya snok tilang ban ya ai ko kubor kom ta mo long i dap na ka chi susi kam tam le long ka shong seir ka le kawan ka ken da perkhat ya ka future jong ki khun ki khna hadin habun na kata kada long khnang bandam jia kini ki bat bangin rat ding khong ya ka nu ka jing le don bor jong ki we ki jat ban riu long i em ka ni ka ri khasi be jong i ka ri la jong long ba shu ong lo hari la jong long i de ban le kat ba mon long im de ken ban sha le don bor ha ki we ki pa mo te la shu ya kum simbri la shu le kum bale ki marat ki mreng ki sip ki do long la shu ya sho ya dat halanti ha singkin te la da jia ba yap ai long ka shong sir am yang i ya ka lawe jong ki khut ki ti jong i pha ana yeng ban school te ki khun ki la be skor ndala awan skor long yo no kum kan ki khubor te ka long ta kan ka shong sir am ai chong ha na klem mut hi ya ka long ka ba si no mata ka skol ne na mata ya kitu ke dia dan lang ha skol tara ki kelas ni ki no tang ba long ba for the safety of my son kan ka future tu lada ha balai bawan tamar bunsin ka jingjia ka jing kanu ka jingjia em ki se ngat ki khna ki ga long si ngat khna du loi te ki bom tip re ne long ngam ong hi ba ku la jong de wa anger mo long hak sing long khna long ye ba khla hi ha school lai ai tam loi kata ni sol na ta ha school ken long klaput na hang tu ken te long ka ke jingjia pa kala de shabat ta kala en bob long ba ki outsider te tang kata hi te long ban long sif ka lai kawan ka long ka bahai yang abangan IFIR ni